Tang 250 lane 500 tylli phin khur jem bad phin rah ei ïa ka 25 lak kaba dei ha ka 31 tarik bnai ba 7 2026. Te khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit bad kiba ju kyrshan ïa kane ka channel. Te kumba phi thrang bad kumba phi sliang, mynta ka la wan kane ka notice kaba dei ka lucky draw. Kane ka tarik kan dei ha ka 31 tarik bnai ba 7 2026, kaba dei ha ka sngi buh jaka na bynta ka 30 lak hangtei ha Mawlangren. Te sngap bad shahshkor, ngan pule ïa kane ka notice katkum ba ka thoh hangne. Ïa wan ïa wan sha ka jingïalehkai lucky draw, lucky draw. Ka jaka ka madan Umsuid, Kynshi, Eastern West Khasi Hills District. Ka tarik kan dei 31 tarik bnai ba 7 2026. Ka por pynïalehkai ïa ka lucky draw kan dei 4 baje shiteng janmiet. Ka first prize ka dei da ka 25 lak. Lada phim treh ïa ka 25 lak, phi lah ban shim ïa kine ki kali ar tylli. Kata ka dei da ka Thar Roxx, ka Alto K10. Kaba ar da ka brand new Celerio lane pisa 5 lak. Kaba lai da ka brand new Alto new gen lane pisa 3 lak. Kaba saw da ka Alto K10 barim lane pisa 2 lak. Bad kaba san kan dei da ka brand new scooty lane pisa 1 lak. Ka bai tiket kan long 250 shi tiket bad 500 ar tiket. Te ïa ki tiket yn die beit tang ha katei ka sngi, ka 31 tarik bnai ba 7 2026. Bad ngi khlem die lypa lane ngi khlem die online lypa ruh. Ha katei ka sngi yn pyndait da ka LED screen ha ka jaka ban pynlehkai ïa ka lucky draw. Ka dei ruh ka sngi buh jaka khwai ha Mawlangren, kaba dei na bynta ka 30 lak, ba ar ka 10 lak, bad kaba lai ka dei 5 lak. Kin don ruh ki consolation ha ka dor 1 lak 1 lak marwei haduh 22 ngut. Bad ka consolation B 10,000 kin don 20 ngut. Baroh ki nongthied ïa ka lucky draw kin sngewbha ban kohnguh ïa ki volunteer ba la buh ba kin pynïeng kali ha ki jaka ba la pynbiang. Yn ai por 10 minit ban wan shim. Lada em wan shim, yn pynlehkai noh da kawei. Ïa ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki nombar 8732011134, kumjuh ruh 94029564. Ïa kine ki nombar lada phi kwah ban tip kham bniah phi lah ban phone ha kine ki nombar. Ki paralok, share ïa kane ka video ha ki paralok ki jong phi lane ha ki paidbah ki jong phi kiba ju sngewtynnat ban lehkai ïa kane ka lucky draw. Sa wan ha katei ka 31 tarik bnai ba 7 2026. Ka first prize ka dei da ka 25 lak. Lada phim treh 25 lak ruh phi lah ban shim da kine ki double ar tylli ki kali. Te tang kine ki jingpyntip bad ki jingpynshai. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.